Kat banang mi kesengi, ke Wahumkhrah kalanang red bat nang ring suai, namar ke Jingkwan mentoi jong ki kat tu kat ni ki bom dan syuk ya ke mensim ya tip lem. Kene ke wak kalanang red, emtang na ke Jingkyntur put jong ki pat ba, hendrai mentah ke kenti la sakhi, ba ke Jingkyntur put sya kene ke wak lale da ki bor sorkar, bat ki pulit CRPF. Kene ke Jingkyntur put ke Shillong Municipal Board kala pauting kren hakaba kala penhe ya ke jaka jong ke polo supermarket da ke ba penyeng ye ki paya hapadeng jong ke Wahumkhrah da ke jing temu ban skut ya ke jaka bat kene kala penrit no ya ke lentiya jong ke wa kat bah hakawai pat kalyang la sakhi bagi pulit CRPF kala kenton da ke kendau hasilanter jong ke ketem ke badon harut ke wa kene ke Jingkyntur ya ke kendau kalalong ke basir khaiba kabala kalalong kum ke jing skut jaka hakaba kala penrit sendon ya kene kawa kabadon hanong ba Shillong kene ke jing skut jaka ba ke jing persang ban penrit ya kalentiya jong ke Wahumkhrah kala penbitari ke pat ba bat kumju ya ke Shillong lau mali kabala ujor persa ya ke tanat sorkar kabala kentur put sya ke Wahumkhrah kekat tau kat ni kipat ba kelapan pa ya ke Jinglong no ba manau bala ai bor ya kini bakin kentur put syadu Wahumkhrah bat kila dawan ki bor sorkar bat ka Khasi Hills Autonomous District Council baki dei ban Shimkhiano Mardor halor kani bat umdai ban ailat yano yanuru ban kentur put syakawa Nyim ban se ban mi ikhmat ban kli ni ki bor pepniat jong ke district mano bala ai ke jingbit ya kini ki CRP bakin the yang ni khendau hang ni bakin encroach ya kini jaka hatau lama ban kantrai ya kiwa ikipung kani kedai ke AKA ke bangi mla ban pedang nak tatau ngi pen sneu sakipa jong kri khasi bat sikin pa nong song nong Shillong bat khamtami kini ki basong basa hakni ka rutwa jong kini ka Wahumkhrah ba kidai ban pej benya bat ban kedit ban riu no menta ba kani ke jing le don bor minum ai lat su nang ni khmat bala don kam bangin ya khmat ngira ban ki bor nyo ka andru oi gi sung thoi kata jing kwa jong ki ban yada ya ke jaka la jong ka bala don hang ni se la slem ndrai tang benta ban yada la de phimla pa de ban penjot ki wei ma kani kawa kaya lentinang ni ki bon kilong yeng badok ki basna yeng harut jong kawa lada kani kawa klarit kat ni on la slap jur la sai kan lawan ka jing slei sai kin lei kini ki bapli te tang na kada ban yada la de phimla ban su penjot ki wei da ki kwa kumta ki bor sipai la ni kini CRP ki de ban kerot ka kerot la jong ka ba bomdai ban tur saka wa kan ngilapej ba ka bangsan ka de kerok ndrei nakaliang CRP du menchua ngila ong ni ong beli phim persiang bante de kerok kan kamera te ki ong ba nakaliang jungi bangi de tang ki ba song wai bante kerok ngim kam long kam de ka hakabor jungi kan ki bate ba bade bante kerok ginde bande nakaliang government ne nakaliang ka ki trai jong ne ka jaka te hakata ka na halor kata ngiru ngi kentu ba lada kawan ka kerok te kan nyeda ba namar kani ka jing sna na kaliang jong supermarket du imat ba kani ko ka ba mentaus jam ka ba he ka ban ya Wahumkhrah imat ndi shu ba kan namar bala along ko ba divert e kawan dian imat kan lej ban sanga da yak te ka jingking ka badon balik siganes das te kadon sakata ka jing ma na kaliang jong ka long kipaj ba namar ba ka jingking kala ka umbahe wat ka jingking long asrai ka manusia namar ba gidi tang ki kerok mau thup Nakaliang Komandan jong ke 67 Battalion CRPF UE Bhattacharya Uloong bakila kenton da ka kendau hasilanter jong ka ketem jongki dai halor ka nongrim ba manla ka por ka ni ka jakasa ke CRPF ka mat ka jing slai bat ka ni ka labu ha ka jing mayaki Uloong namar bakim dai kitra jaka kumta kemla bantai da ka kenro mau hendrai tang banyada na ka jing slai kila syukan ton da ka kendau bat ban pins kem ya ka kendau kila thongru ya uplang bat kiding ka ban long tangkum ka jingada ka basipor even more troublesome for us was that the water every rainy season and after every rain would get into our camp and keep it inundated over a long period of time. So this was a serious problem for us, and it was causing havoc to our men and material. So we had approached all the stakeholders, right from the local Darbar Shillong, then the Shillong Golf Recreation Trust,
then the police and the DC, and we requested that this is a practical problem that we are facing, and we need to at least put a temporary solution to this problem. So this whole initiative that you see was to primarily save ourselves from the yearly inundation. And secondly, of course, again, we have in the process been able to do some kind of an environmental progress. We've cleared the debris from the riverbed, and we've been able to partially temporarily stop the erosion that was taking place along the bank. Are you planning to construct a wall in the entire stretch of this riverbank? No, we are not in a position. We do not own this land. This is the state government's land, and of course the flooding is a problem, but we are not authorized or permitted or interested in raising a wall of any kind. Secretary Jongka Shillong Recreation Ground Trust ubak di Pariat Ulong baka trust kabapet yakini kejaka kala ai no objection certificate syak CRPF ban kenton yak kendau kadai namar bakilawan ut wan nam ban yada na ka jingslai kabashir khaibha nadu baka Shillong Municipal Board kala tai yak kenro mau ka bajrong hasilenter jongka Wahumkhrah Ulong ladakani ka Jingkyntur kendau ki CRPF kalalong sebab palat pun bat kala kalalong sendon kecing penret ya kalintia jengka Wahumkhrah nakaliang ke SRGT kan betha ya ke CRPF bakim dai ban kuntur put syadu Wahumkhrah. Kawa kanang tur Indonesia CRP camp. Ti hakni snem le menta snem arsnem kala bam lut kala menta kala takhu sika jaga shet jongki. Bat ki office ki e jongki de hang tu. Ti kipan ki kren ngatra ki kren bat ke district authority. Ti district authority ki ong bapinle e hang tu ke bat ke trust menta pan NOC. Ba tek ndon kamno batang ban yadana ko ken. Tinggi ai ke NOC na marga dena menta ke jing bhati la de kim yada tu si payun hob ya. Si tambahan tu ken. Ti kinadap yo auto NOC ki sale e CRP hang tu ngatra ki la awat permission hina ki district authorities e ken kinum la ban le hi kum to makiru ti ka to kalong tang ban jia da hi kawa bakanum tursha po CRP camp tangum ta really number ba pini yang thi harum kini ka municipal ki la te ti paya na do pedeng jong kawa ti ka to ka mantakan phalang kini ka ka poliol sai ka to kan hit bet ka CRP camp umdei tang CRP camp nga thrai kan hit kini ka Shillong jong ka Jingkyntur lamaliru. Tinta kada ngi tingi long concern ya ka CRP camp ken bagadang banginang bat mangi. Titangum ta ngi ai ni NOC mangi kisale ikto ka camp ken. Em ya gata ka jing pen rit ya wa ai ti namar ki la yale ba jing tip ngatrai jong ki district authorities ngatrai ki la de banya tip ken la don kum girang ba snong ki ki la de ban ot ngatrai rang ba snong ban lamali la kren ban nga ir nakaliang jong ki ki la ot kila ya kendo MLA tinggal sengau nak yang disiru la thok sya mudah bikin markinum tur syarut wa ti kumbakalong mentakan ne angta tin rew CRP le banda ong bun penduna tu kendau nga thrai penduna ken lot ni ken bang le hidalade kajing the kendo lu kaliang CRP da kala kham bun kala kham tur sya kawa te komplain swing la yo ite re hagini gisni da kajinga bun kam yum pat yo ban yele ikindu markhmat iki ban kli hadu dong ke da kajimut jungki beki ya tek ndo hadu bala puisa sa janwa long kala iba kala kim re ngila pe nakaliang ka ba konsane ka de nakaliang government hi bakan chim khia kini ki ban pe ba numde ban encroachment ya Wahumkhrah namar kat fi malau stem ka Wahumkhrah kat bakadang ya gisnem gi encouragement serum seneng gidang buat rei ban ong ba da kamdo ni kanu ka authority ka bopej ikini gi encouragement imat ka Wahumkhrah ban senpej kumne kan sa suja la ka sala ni ka sa kelana la no man suong tingi na ka liang snong iperdam juri ka ni ka encouragement na ka liang ka government ru man suong no ka urban affairs na ka municipal Wat kumju ru naka CRP namar ba CRP ru
ke jimut ba kia kentur san cepo kawa ngiru imla sutu namar ba pindah kentur sa kawa bat ko ummi te pimla ba nyele ada kawan ka slap ka ba he kamdon ka flash flood katu khendo ber khoi kan syara biang hi menta kami ru ka jingkeli ba kata ka 50 meters ban ailat ban construct ya gino lani ban reconstruct ya la kadai building ni gino jing shna gi jing tai katri kam hai la katri kam tang ha giwe district ba biha ban le survey ha shwa ban shna gi lane la hangne Shillong kam tri kam ha to ka KCDC ka don hok ban interview ni kane ka urban affair ka don hok ban shim ni kane ka kamat kum kawai ka bakong santam ka irrigation department ka PEC department ka MSPCB bat hadu ka district administration na ikiyo jingbet ni nadu ba nilai iba ka don ka jing kentur puat na basdang ka dega nakaliang joka supermarket municipal ni nakaliang ka snong nilai simkha na mar nilai obun complain de on nilai le inspection national nilap ba ka don ka jing kentur puat sha na mar ba ya ka ro ka barim ka jing tam ka poi hadu jing kharsana puput shakawa tingin nakaliang ka snong nilai shong da committee ban ya perkhat de hadir nilai shong committee nilai sa nilai thona da kuika city saka office jong deputy commissioner but nangta nilai ya pintip du sa kini ki nomi khmat jungi nang ba kini awan don kat de nakaliang jungi MDC jungi ba pencingan ilawan hi ban ya don benyepet di lalap i ba kata ka encroachment ka along ka ba he i namar ba ka wa imat kala lalong ba divert ya ka wa da kata Jingkyntur put jong kene ka smart city jong kene ka urban ba pentri ka urban kan di awning la tho sapo DC adu mentare ngilap ba ka dangsa kamta imat ka na kaliang ka DC gila pha sa urban affairs ban le ege badang kam halor Jingkyntur put rei adu mentang ngidang YPI empat don kata ka jingsim khia na kaliang ka government ban ong ban weng no kita ki krop kila snane ban kana baka wa kan ya kat kum ka lan baka ya mi swa rei ngilap baka dang sa kum ju te wat ki boro ki klingi tingi dengi ong ba ngimpat yo information na kaliang government ngim tip ke ke kila le di nakaliang kasnong nang ya persiang i bangin ya budien kanang ban yo i ke kila le kaliang ka supermarket ngikaran by thick tang yak encroachment into the river banks hidai usipai hidai utrai jaka hidai samano menuru penumla ban kam trai ya kilentia jongkawa ka jingli menta kami mano lanena ki obtain ke permission lanena yu nangno ki yo jingbet te ban the ya kane khandawong ne lada menta ki persyang hi ngitib bah ba kane ka na Shillong kadai ka jungno hitib bah kata bat kane na Shillong kadai jung CRPF jung ni spy lada kita ini Shillong ki persyang ban kapsyono ya kane ke jakanang ni ini Shillong ki persyang ban kapsyono na ikin penyaj ya kata kawa na ikin penyaj ki haban jubab ya kata namar lada ki ong ba ki the ya kane khandawong ne ban le ka tree plantation la ne gino ki project kam don jingmut